Ki nongdiesoh ha Upper Shillong ki la ud shikatdei namar ka jingpyut bad jingbret lehnohei ïa ki soh, ki bym lah satia ban die ha ki sngi ba shah ban plie ïa ki dukan jong ki. Tang ban ïoh kamai jakpoh kin hap ban shong dukan harud ki lynti jong ka Upper Shillong namar la thikna ban shah beh na Ïewduh lymda don ïa ki jaka die kiba thikna. Uwei u rangbah u la bynñiaw ruh ïa ka jingpynbor jong ka sorkar ban ai injek tika ïa ki nongdie jingdie da kaba pyrshang ban pynduh ïa ka hok kamai jong ki. Ngi ïa die soh kan. Kumno ka biang ha die jingdie ne rud surok. Teng teng ka long, teng teng de, la die re. Te ka sha da dei ba ka sorkar ka da pyrkhat te ka dei ban pyllait noh ka nangne shakhmat namar kumne te jynjar hi. Pyrkhat ngi la shu ïa shong die ne. Shu ïa ïoh khaw 1 kilo 2 kilo. Dei ym long ban da pahuh pahai ym long re. Te balei ba soh ruh kiba rem. Phim leit rah ïa kine ki soh, ba phim leit die sha ïew, na kaei ka daw phim leit ban leit treh ban leit die kine ki soh sha ïew, na kaei ka daw ba phi die harud surok kumne? Leit die ha ïew dukan ruh ym lah pynmih te mynta ka ïew ka briew ym don te. Mar ym shah te ba ong ban die kutia ym shah te mo. Te ngi dukan ha ïew ym don, ka bai dukan ka rem te ngin pynmih dei. Phi wan die jingdie hangne rud surok phi ïoh klat beit ban die man ka sngi dei? Ha, shu license te ïoh. Phim lah ban die kine ki mar pyut phi leh kumno? Ngi hap shu bret kine shisien ba la pyut ka mut ngi la hap bret. Ngi la shu bret la wan beit kali khynñiut man man kata ïew la wan kit beit ne. La shu duh ei beit ka soh kaba rem shi synduk poi da 5000 shi synduk. Mut phi duh nong bha? Ngi duh nong bha kan. Duh nong palat. Nongthied jingthied ba nangne na rud surok ki dei ki briew aïu kiba ïaid kali ne ki don lang ki briew? Ki don kiba nangne na jan te ki ïa wan beit da kjat mynta shane. Mynta bun de bun ki kali hi, ki ma ki dei beit ki kali na poh East Khasi Hills hi kiba wan thied. Kiba na shabar te ym don. Ki wan thied jingthied nangne ki dei tang ki briew kiba riewspah ne kumno na? Hangne khleh lang phi hangne. Khleh lang. Hooid. Mar ka dor ruh ngi kum ki kait ki ei ruh ngi long ki don la jong jong ki dor re kiba kham duna dor ki don kiba kham la kham heh ki la kham rem. Ka dor jong phi nangne bad ka dor sha ïew ka long kumno? Ka la ïapher bha ne kumno na? Ki briew ki sngewtynnat ban wan thied ïa ngi hangne namar ki ïoh jied katba mon ngi ngi ai lad te. Ym long kum ha ïew ka jingthew ruh ka duna. Ha ïew phi nga la lap kein shisien. Thied jingthied na ïew da la leit thew bha ka duna. Ngi hangne pat ngi thew beit thik pa thik ngi leh hok shisha hangne. Shisha kein ngi leh hok shisha hangne. Ki ïoh jied katba mon da ka daw ki briew sngewtynnat ban thied hangne. Sa ki soh ruh kiba pyut ngi la kyntait beit la ka jong. Ym ju buh lang re. Ha ïew te, ha ïew te la tip hi, ha ïew. Ha ïew te na phang beit. Por ba khang dam phi ïoh ban wan die kine ki soh hangne? Mynnin por ba ai beit ym ïoh re. Ym ïoh wan die. Tang hadien ba ka la pynlait. Ym ïoh wan die kine ki mar. Ngi leh kumno la ngi la shu die pynlut noh tu ki sngi ba pyllait kumtu la pyllait pyllait tad noh. Ki basah basah ka mut la shu bret. Teng teng la hap die tad noh sha shnong ki marjan ki marpa. Kine ki soh phi kit da kali ne phi kit da ka met na? Kine ki soh la wan ki wan buh ki trai soh kein te ba ki la kheiñ sa bai kali. Ta ka daw kein sa rem. Ka bai kali wan buh hangne ka ruh u kheiñ. Ta ka daw ngi hap die rem mynta. Namar ba ka la rem lypa ngi. Ka long ne em ka jingduhnong ïa phi ba kumta? Ani ka jingduhnong lei te kaba jur bha kein. Duhnong spa palat. Ka sorkar imat ka don jingïoh ei ei shalyndet lada kam ïoh ei ei kumno kan shu pynbor man la ki kam. Pyrkhat phi kane ka injek ba mynta ruh pynbor. Ha katu Aadhaar number ruh ki ong hana dam ïoh dam leh katu Aadhaar, ym ïoh khaw ym ïoh jingïarap. Te hynrei ki bym leh ruh ki ïoh jing ki ïoh pat de ïoh khaw ration. Peit ïa kane injek mynta ruh hana hap dam ai injek hana ym ïoh kamai shuh ym ïoh die jingdie shuh. Ka mut ka don ei ei shalyndet imat lada kam don ei ei shalyndet balei kan shu pynbor ïa u paidbah. Haba kane ka ri India jong ngi ka dei ka ri synshar paidbah balei shu pynbor ma. Pynbor te kam ïahap re. Lada ka sngew kumta lada ka shu pynbor ka hap ban saja ka sorkar ka ïa ngi. Te jia kumno kumno mano ban bah khlieh ki khun ki kti jong ngi ma. Ki khun dang rit ha ïing ngi shu ba ngin shitom noh ngi kpa. Mano ban ai ja ki khun. Dei ne ym dei ka dei kata. Pynbor sha kam bha re. Lada ki paidbah ngi sngewthuh ym dei ban kohnguh katba ka ong sorkar. Ki seng bhalang ruh ki jah sha ei. Tang tang ha ka por ba ki seng bhalang jong ngi hangne ym poi sha ei. Ki MLA jong ngi ruh sha ei ki jah. La shi katta pyrkhat phim ju ïoh jingïarap re. Naduh ba lockdown mynta la katno ym don uwei ruh ban ong ban ïarap lem. Ngi hap trei ei katba ïoh ei malu mala ban shong die soh hangne. Ngi kwah ei ïa kata ba kan lait noh ka pyrthei kumba ju long baroh shi katta. Lada ka lait ka pyrthei ngi sngewtynnat ong ngi ïoh ïaid laitluid. Ngi ïoh ban trei bylla man ka sngi ngi ïoh. Wat dang ïoh ma kane khyndiat khynsoit ka dang lah katu kaba ïoh trei man ka sngi ba ngi ïoh khyndiat khyndiat. Ban ïa kaba ngi plie mynta lai sien shi taïew. Bun bym ju lah die. Te dang lah re katu kaba plie man ka sngi ngi die ma kane khyndiat khyndiat. Tang mo kim ong na i jingjaw i barit sa long ka duriaw bah, duriaw bah ha kawei ka sngi. Ym shu kwah noh buk buk mynta te shano phi. Pyrthei mynta lei ba jynjar bha kumne, kin ïa ïoh pisa na ei, bylla ka sngi ruh ym don. Te kong, ka long kumno kane ka ïew ba phi wan die jingdie kane rud surok? Shu biang hi mlu mala ngi shu ïoh khaw hi bun mlu mala mo. Soh te ban die lut shi sending ngim lah. Ngi hap ki ar sngi, lai sngi ki don sngi ruh. Ym lah ki don pat de kiba ngi ïoh da ki synduk barit te ngi die hi, lada ngi ïoh da ki synduk baheh te ngim lah ban die shi sngi. Ar sngi, lai sngi kumto. Te mynta pat de ba khang kumne te ngi bun hi kiba kham sniew ïa kata te namar ki lah sah, lah pud sngi te lah hap bret em tu kiba pud. Balei kong phim rah ïa kine ki soh ba phin leit die sha ïew na kaei ka daw? Namar sha ïew te ngam don jaka ban die, ngim ïoh ka jaka ha ei ngin die namar da leit die sha ïew ma ngi ba ngim don jaka lypa ngi shah ban beh. La ngi shong hawei ruh ngi shah beh, la ngi shong hawei ruh ngi shah beh. Ngim ïoh ka jaka kaba biang te ngi jynjar eh. Ngi hap die kat haba ngi ïoh ka jaka rud surok. Ym ju don ba wan pyndik ïa phi ki pulit ne kino kino? Em don ba wan, mynshuwa dang wan kong te hooid ngi shah pyndik. Ngi shah beh hi kin shah ni. Hynrei ynda la wan, la wan pat de ngi, pat de ngi ong ba ngim don jaka ba ngin leit die. Te ngim ïoh em ban leit bylla ban leit sngi ruh. Te ngi wan shi wan kin da ki wan beh, ngi wan shi wan, ngi wan shi wan beh. Te mynta te kim don shuh hi kiba wan beh. Ki la ai hi ban shong. Kine ki soh ba pud kumne da phim lah ban die phi leh kumno? Ngi hap shu bret. Hap shu bret. Hap shu bret. Te ka long ka jingïohnong ne jingïohnong ne phi ba kumta? Ka jingïohnong te ngim ïohnong shuh phi, hynrei ngi shu lait tang kum i bai sngi mlu mala te ban ïohnong te ngim ïohnong shuh namar la bun kaba bret te namar ngi bun kaba khang mo ngim ïoh die man la ka sngi kumto. Kiba thied jingthied nangne ki dei ki briew kumno kiba shu ñiah kali thied hangne te ki long kiba ïaid lynti beit nangne kan ba ka la long surok bah kumne te kiba leit kylleng sawdong tu kan kiba ïaid nangne shatei te ki bun hi kiba wan thied hi. Te ki bym ïoh hi ban rung ha ïew tu te ki wan hi ban thied. Kong, ka long kumno ka ïew ba phi wan die jingdie hangne rud surok? Ka biang hi mo bah, nong ba ngin namar ngi ïoh ja nangne, ngi ei nangne ngin ong ka biang hi, ym dei than ba ka da ïap haduh katta katta kan. Tang ba kum mynta ka por hi ba la lock, naduh ba lockdown kumne, te long ka la long hiar hi ka ïew. Bad long kumta mo, ki briew mynta ruh ki la ïa, nga sngewthuh hi long ki la hi ran te. Te ka ïew sa ba ka khang shi sngi, plie shi sngi. Te teng teng soh, kum ki soh ping, ki soh grep, ka kait lei. Ki dei ki mar kiba pud. Te shu buh dang ngim ïoh die pynlut na mynta ka sngi ka mut lashai ka sngi kim long shuh. Ba ngim wan die duh lai sngi ka mut kim long shuh. Te ka long ka jingduhnong hi, mynta u dei tang soh pul hi ba long ba dang neh met te, ban ong kiwei kiwei ki mar te ka mut ngi duhnong beit. Te da ngim buh ruh ngim long ngin die kaei. Te da ngi buh ruh ka long ka jingduhnong. Te. Ba slem phi wan shong dukan hangne? Naduh ba lockdown hi, naduh ba lockdown hi, te ngi ïa shong hangne. Naduh ba ka sdang lockdown ngi poi shang kylleng kylleng ngin ba ngim ïoh bylla te mo, i lok jong nga ruh ba shu ñiah kali te ngim ïoh leit ñiah kali te. Shu thut lad thut lynti mo, shu plie ka lad ka lynti te. Ki nongthied jingthied nangne ki dei kiba kumno, ki ïaid lynti ne kiba da wan thied jingthied na? Ki kham bun hi te ki dei kiba ïaid lynti hi. Kum mynshuwa kiba dang kham plie bha ka ïew kum ki tourist ki to mut ki shu ïeng bha hangne. Te kum mynta pat de kine kiba wan trei, kiba wan ei, ki mut kiba ïaid lynti kham bun, kiba ïaid sharum, kiba ïaid shaneng tu. Ki soh kine da phim lah die phi leh kumno kine, da phim lah shuh ban die? Phim lah ban die te ba, ne kumno lah shu hap bret beit. Mar ngim don la ka jaka ban ong ban leit ai kiba soh ba pud ba jem kumtu ruh ngim don. Te sien bym lah die te ka mut lah duhnong beit lah bret beit. Mynta te naduh ba ki la ai ka sorkar ban plie lai sien shi taïew, ngi plie beit lai sien shi taïew, ngi pynbud katkum ka rukom, pynbud beit katkum ka aiñ ka sorkar hi. Katba ki ong plie kata baje, ngi la plie 9 baje haduh 4 baje, da ki ong plie 9 baje haduh 3 baje, la plie. Shong dukan hangne kim ju wan ki nongpyndik ïa phi? Mynshuwa por ba pyrthei te ym ju don nongpyndik re. Hynrei naduh ba lockdown te ki pulit ki magistrate te ki ïoh beit hi. Sien ba la pynkheiñ ïa ka aiñ te mo. I teng teng ki la wan fine, la kum slem eh ruh, ki la kum, ki la ong siew ka fine, dam siew ka fine te khang noh ka dukan. Te ngi hap ïa bud hi kita mo. Teng teng pat da ka bym shu dei ruh ngi ïa ai hi kita ka nia mo jong lade. Kumta. Ka dor jong phi shane sha surok bad ka dor ïew ka la ïapher ne em? Jong kine ki soh. Ka ïapher te ka ïapher hi ba namar la ka jong ka jingthied la ka jong ka dih. Kiba na ïew kim don shu buh mynta kiba shong ha ïew ki thied nangtu ki dih hi hangtu. Te long ka la pher hi kum ngi pat de teng teng. Peit kum mynta ba khang ka ïew lei ngim ïoh ka mar teng teng ngim ïoh ban leit sha ïew ruh. Wat tang ban rung ha ïew ruh ka shem jingeh ban leit rung te teng teng la shu phah wanrah mynta mut. Katba ki ong ka dor te, te ka hangta kan da ngi ïoh ta ka dor ngi ïa die ha i dor iba biang hi. Ban ong ban ïa kylli kata ka jing die ka dor na ïew bad nangne te ngam lah ban ong ba ka long katjuh ne kan ïapher ne. Tang ba long na ïew kan ka long ka shong ta kan katkum ka jingïoh katkum ka jingïadie ïathied la jong.